bersyukur nak Khlem jong unongsan Hima. Ka Nyotrep Youth Council dangar Balat Border Circle haga arpusantrik ubnai jelio kelapenlong ya kasir lapalang operation ban Talasi ya ki trading license, work permit, lani labor license ya ki Jylla haga than border kum kayo Balat hadangar hat bad hakiwe ki jaka haga than dangar Balat haga jinglit kendra trading license, work permit, lani labor license jong kaseng kabapendingo kalong bakim shumlalap batang kawairu kadukan baki ladep ban Pynthymmai ya ka license lani ka work permit ka jongki kum ka seng da ka minsim ka jing snokya ka lapha ya ka ni ka karwo ka basai shikipat ba ka dong ka than bat kum juru syakari bat ka jat binrio ba ka ladep ipor ya ki bakin pendep ya ka jinglet Pynthymmai ya ka trading license bat ya ki work permit lani labor license ki jongki bat bakin pendep la kumnu hapo shibenai da ka Jingmaham ru balada kimla ban pendep ya ki jing Pynthymmai ya ki trading license lani ki work permit ki jongki ka senghi kan seshim de ki sin jam ki bakham ting e Terima kasih. Kamera ko sa akin balik. Ang uliso. Ini protection. Paling rumah. Kira bisa burung. Udah. Lebar permanent ibarat sisnya Talasi Balat sisnya wan sisnya memang karena orang itu untuk minta dulu ini ada untuk saya masih itu oleh itu permanent tambah tu bonusnya ya simba ar simba lawan tutup pilih takut don Kalian jumpa ke HBC dengar Balat Border Circle ya Leit kendra trading license work permit ki labor license siap po iya Balat bat ha senang dengar kalian kaseng isem ba kim pardon ka trading license ba renew leng ba unus nem ar hajar ar pondreu ar penyau bat nah kalian jong kaseng ngilabu por shibenai bakin pendep bakin penyo no ya trading license ki labor license ki work permit bat lada kim laban pendap po simnai ka sang kam sim da ka weipat ka senjam ka bating hawi dai bat sibenta hawi dai na kaliang ka san jong ki receive kalong ba na ka wei ka dukan sa weipat ki her ka san ngintip na ka ka daw na po distribusil kalong kaya her ka dur na kaliang dungiro min salay gudin po distribusil dia day bat ki receive na maka jingya her ki san ba kila ai ha ki dukan dikhar leha border area